Presiden ke Voice of People Party ba aden mele besai moj ulaong balada kwa ban chule kerki lade bande kerki ban thau ka kam ka jami ki samla ka jela banye ka bale kerki hakajing pen be yuput usam hapedeng ka sam ban Meghalaya haba kerem kunjat sai halor kajing pen be yuput usam hapedeng kini ki artli jela ulong ba kajing pen be yuput haba pej nigilat patai khubor ba haba ikendo ikinong song sekithan khaput ka pau sai ba sarkar kala chule kerki Susu ulapan pauru ba omso ya ham ikijing dawa ban piano pat ya jela Meghalaya tang na kada ba omla ban penbet ya reservation policy hakjaka ban pia de ban wat kalat kelenti ban penbet ya ka Ani kasoka kala shule kerki. Pingim ong ba don kam ban solve, don kam ban penbet, tang ba om ban shule kerki. Te ka jinglong jingman kata nganong mo ka jingre hapreng uchi minister juga Meghalaya ba uchi minister juga Assam ka warra sisumun ki jing artien perkat artien hapreng unong song juga jela Meghalaya te bangi ibo uni uchi minister jungi lase yeng nagamata ka hok ka jungi upai ba kadon kata ka jing sngo ha upai ba bat ki jing penksan jong uchi minister haba don ka jingle panjurip min miet ru kalong ka bamla ban pedeng kai la shupen kesan jubor kan kerki edu kan no kata kakam ngatrai kan nang kham kerki ban thaukam thaujami khon samla phi bania ka ba banbek kerki min yong yo put usam la da kila pet miet pet yong nam ta ki kam ki jam ju ki khon samla jing kenem langkum ni te kata ka de ka ba nge i halor ka border kan ke ka banga i ma kalong ba ngim de ban klet asup kwa ban pen kan mau ye ki pai ba ngim day ban klet balem da ugaru umenjur bani don lang bat ngi nginum jin layo ela ka jong ka jela bala da ngim yo ela ka jong ka jela nginum long ha ka position ko bangi long menta ban ala manong bak hendo ko syap le se kala lat ka ti ka jongi ngim day ban klet ya kata de hadir bangi yo ela ka jong ka jela bala pen khai ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act 1972 bagata ka an kala protect ya ka khendo ka syap mo kala protect ya ka khando ka syap baganum tu sentu chigiwi pat ki bamdei ki try muluk ki try jaka tin mar kata raban si ong no namar bamla ya gani pi gani ka reservation policy kalong ka jing kerki jing kinong lam jing ki bashi me hill state ka to ka por ya ka state ka to ka por arli ki blunder ki ba kinong lam jing ki le kalong ka border meli tak ki kerki ban yo ka bor sarkar sai penbet ya si ndai san post nem palaban penbet reservation kila ada man kampen bet janai nikila shule kerki kan iru te namar kata kadau bangin ong batang namar ka reservation ngini khlat lok no ngini penpat no ya ka state tip kan dei em ka dawa ka jing dawa ka basong nia ngin yo em ru ya kata ka jing dawa ha to ndang la an em ban penyo ya kata ka di ka wi ka ba ka jingkli ka bangi haban bu but ka ba arpat baling ngim la ban address ya ka problem ke mo balingim address ka problem balingim la ban perkhat kumno hei kadon ka jingwit kadon ka jing ko namar ka jing bakala kadon ka jing du nong tham tam li haki mo ki don ki kat to ni ki benta ba ka dakta syai ki khana ka jingi te dei namar ka tak daw ngi na ka party hadin bengi pe ikini ki ngi so thu ka issue ko long sensitive ka issue ka reservation policy kam dei ka issue ko long simple pi pe ki state ko don ki ri ka don tenre ngin hap ban snuthu ya ka jimut jong reservation hakanur kom ngin hap ban pet thamai phi nakata daw nakaliang ka party ka ji ya kren ba lada ki pai ba lani yo la ban don ka sarkar larangi la ban influence ya kanu ka government mo lani any party in power kalong ba don kam ban review ban relook ya kani mdei da kata ka da kinomi khmat ke jingi ndrei ban review ban relook ya ka policy by way of constituting an expert body to deal with this sensitive issue to carry out some research work khanang ba ka bami nang ta kanong bait for the best interest of everyone kamdi ban discriminate ya no ru kata ka bangi ni perkhat apa ka party ke jingi te badia kata la ban le hadin dengilek ya kat ko ni ki research work bat ban le ru da expert body ka badon kamban constitute ha kata kapor te ngaso mdei ban chu yara kerke namar ngin hapan pe kata ka jingdawa ka jungi
ka kan pen mentoi shishan emingi hakipor ki banwan te ka badon kam hi ka banga I kalong ngidon kam ban pen klanya ka jai ben riu pi ka jai ben riu ka batolot always kasngu kadap tanda ka jing shetting fi kini ka sense of insecurity kawan na ka jing tolot ka jingi larangi khan gum ka jai ben riu kanumi kani ka rukom perkhat shetting ka bangi shu shetting baik kan ta kata ka banga don banong ha beri ba reception policy